Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger. Zip fast 65 watt shakhmat bad shadien, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem tang 4.6 lak. Just wow. Ha ka nohphai sngi jong ka 8 tarik u Nailar 2026, katba ki hawkers kiba die jingdie ha lynti ïaid kaba don ha Jail Road ki dang thmu ban plie ïa la ki dukan ha katei ka jaka, hynrei la don pynban da ki pulit nalor ki nongtrei ka Shillong Municipal Board, SMB, kiba la ker tawiar ïa ki dukan jong ki. Ka jingïeng jong ki ha man la ki dukan jong ki hawkers ka long ban khang pyrshah ïa ki ban die jingdie. Ka la mih ruh ka thma ktien hapdeng kine ki ar kynhun. हम लोग भी बिक्री कर रहे हैं मच्छी, आप लोग एक पौवा ले जाओ, हम लोग भी जाएगा ना। इतना इतना है, कितना जन नहीं जाता। हाँ, नहीं, बहुत जन है। मदद करो, 10-10 रुपया एक मुठा। Kano bidi situ? 20, 20-20 मुठा। मदद करो, एक मुठा। हाँ, itu kong ye kan? कितना मुठा है इधर में? ये तो सर। फिर भी आप लोग के साथ भी बात करने से होगा ना सर। आप लोग उधर से आया। फिर भी इधर बेकारी ना आया, खाली आदमी का चलता है फुटपाथ। क्या करना है हम लोग के लिए सरकार? खुद का बेच के खाने से भी हम लोग को उठाई देगा। खाली दारू खाने वाला लोग, कंजारी खाने वाला लोग। और इधर में हम लोग अच्छा रास्ता में दुकान जाके खाए तो गलत काम कर रहे हैं। अरे इधर कुछ बोलिए आंटी। जगह रास्ता नहीं चाहिए। डिमांड सरकार का दे दीजिए ना जगह, क्यों बड़ा बड़ा बिल्डिंग। Ka daw nai wan kyndang rleh ngi ïa ne. Ka te pdeng sor wan kyndang dem long ra. Nai wan kyndang rleh ngi pdeng sor. Kat ïa pdeng sor wan kyndang te leh dos ban ïap than te leh ba ïap ïa jong leh hangne leh. Hangne leh bun ba ki long kmie ki long ki kynthei sa ki bri jingdie hangne pynïap. Wan lang sngi. Ngi leh shynrang ngi don sang sang leh ngi nang ïeng pyrshah leh. Ma ngi hap don ngi ki nongpynsngew ngi ki nongkmie leh. Te wat pen leh don bor. Ha pdeng sor ani sha la pyngngap leh don bor khorok berdar hangne pdeng sor. Hajar kholgre kholgre kon bo chinga nuka song aram se chagen. Chinga khosto bang jawa. Drugs phalna thungna olda ron bo chinga drugs phalgen police pa chalo. Chuba phala te gen. Chuba phalgen to plan dike ma kho. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.